San ngut shi paralok. Kine ki dei ki samla kiba shongshit bha ha ka jinglong samla ka jong ki, ki bun kam ha ka leit shang pyrthei, ka khawai ka dawai, bad kiba bun kiba ma ki ki pynlut ha ki kam sngewbha pyrthei. Hynrei na pdeng jong ki, uwei u paralok uba kyrteng u Khraw, u dei na ka longïing kaba duk bha. Ha kawei ka tlang katba kine shi paralok ki dang ïaleit kai bam sngewbha, ha kata ka jinglehkmen ka jong ki, u Khraw ruh u la buaid bha bad u la shongshit. Da la jan miet ynda la dep ka jingkhawai, ki la ïaleit phai noh sha la ïing. Hynrei ha lynti ba ki dang ïaid, ki la ïashongshit bad ïarwai ïashad kmen, bad ki la pynheh jingrwai de hapoh kali ba ki shong. Dei tad ha katei ka por, khlem poi pyrkhat ba ha shuwa ba kin ïa poi sha ka jaka sah, u driver ha ka jingshongshit ban peit shane shatai, u la kumba kylla ka kti, ka kali ba ki ïashong ka la sangeh ïa u mawkynroh hi daiñ. Ka kali ka la jot hi thiaw na shiliang ba u Khraw u shong. Baroh ki la ïa mynsaw bad la pynkit noh ïa ki sha hospital. Ki kmie ki kpa jong ki, ki mar syn ïoh jingtip, ki la ïa mareh wut wut sha hospital ban jngoh ïa la ki khun ki khun. Hynrei kaba lyngngoh ba i kmie lane kiba ha ïing u Khraw, ym don mano mano ruh ba wan. Shano i kmie u Khraw? Balei ym don kino kino kiba ha ïing kiban khmih ïa u? Ynda la wad bniah, la tip ba u Khraw u don jngai na la shnong, hynrei u sah sha sor tang na ka bynta ba un pyndep ïa ka jingpule. Hadien katto katne kynta, ynda la lah sumar, ki paralok baroh ki la ïakyndit bynriew. Hynrei dei tang u Khraw u bym pat tip briew. I kmie u Khraw i khlem ïoh khubor ei ei. I suk i saiñ bapli ha shnong, i kmen da ka jingkyrmen ba u Khraw, u khun jong i, u shait u khlaiñ bha sha sor. Yn leh kumno mynta ïa u Khraw haba ym don kino kino kiba ha ïing? Hadien shi sngi, la don uwei u samla uba la sah marjan ha ïing bad ka ïing u Khraw ha shnong. U la wan tied jingkhang ïa ka ïing i kmie u Khraw. Tok tok. Mano kumta? I la leit ban plie. O, shano kumne khun phin leit? Ngam da kham ju ïohi shuh ïa phi naduh ba la leit sah pule u Khraw sha sor. Phi khlaiñ em khun? La kylli i kmie u Khraw. Mei, don ba call ïa nga. U Khraw u mynsaw jur. Mynta u don ha hospital. U paralok u Khraw ba sah ha shnong u la wan ïathuh ïa i kmie jong u. Kliang, la kyndit i kmie u Khraw. Uei khun? Wow ko Blei, shano kumta khun ngan leit? Ngam ithuh shano ngan leit. Mar kumta hi, ki la ïa mih bran bran bad u paralok u Khraw uba kyrteng u Banrap. U Banrap u la isynei ïa i kmie u Khraw. U la shim khia lem na ka bynta ban leit bad i kmie u Khraw shata sha hospital sha sor. Ynda ki la ïa poi shata, u Khraw um pat kyndit bynriew, hynrei i kmie kum ka dohnud kmie, ka um lut jai ka dohnud lung. Ko khun jong nga, ko khun jong nga, i kmie i la khot ïa u, haba ma u pat u khap sah ki khmat ba um pat tip briew. I la jaw ki ummat ha shadem la u khun la jong, bad i la ñiad da ka jaiñ kyrshah. To mei koit ym ju lei lei, haba la wan ha jingsumar, un sa koit beit hi, shaniah ha U Blei. U Banrap u la pyntngen ïa i kmie u Khraw. Hynrei kumno keiñ kan leh kum ka riewkynthei, wat la ka long ka kmie. U Banrap u la shu mareh shane shatai, shatei shathie, na ka bynta ki jingdonkam u Khraw. Katba i kmie pat, ha kyndong i jaw ki ummat ka thang. Namar im ithuh ïa kaei kaei ruh, ba im ju leit skul, sa kawei ruh, ba i dei na nongkyndong, i bym ju ithuh ïa kata ka sor. Ki paralok baroh ynda la dap katto katne sngi, ki la ïakhlaiñ lut bad leit phai noh sha la ïing la ïing. Hynrei u Khraw pat imat ba u la kham mynsaw jur, kumta um pat kyndit bynriew hi. Dei tad ha ka janmiet kaba khriat bha, ba u lang ki ummat ha ka lynghuh khmat jong u. Shuwa ba un ïeh noh ïa la ka kmie, bad un khlad noh na kane ka sla pyrthei. Ka kmie ka la dap da ka ram shi rynïeng na ka bynta ki bai dawai, hynrei u Banrap u kloi ban kit ram lang na ka bynta i kmie u Khraw. Mano ban ïarap mynta ha ka shipa? shano kita ki paralok. Hynrei ka kmie te wat la ka duk katno katno ruh, da lei lei ruh em, kam lah ban ïaid kiar lane ban ïaid lyndet na ka. Ka jingsneng kaba la pashat lyngba jong kane ka khana. Hun ha la i jingïoh bad tip ïa lade, phi dei uei bad phi wan na ei.